Guys, te nga kwah ban ong ïa phi kane kawei mo. Lada phi sngew shem jingeh ban act reels, lada phi sngew shem jingeh ban kren ei ei kaba phi kwah ban kren, te ka mut ba nga recommend ïa phi ba phin thoh ha i kot lyngkdop lane thoh ha kano kano ka copy kaba phi kwah ban thoh. Thoh mo, lada phi lap ïa ino ino i idea iba long interesting em, thoh. Peit ngan pyni ïa phi. Wat nga ruh nga thoh ha kane mo, nga thoh ïa kiei kiei kiba nga donkam. Lada nga ïoh ka idea khyndiat em nga thoh, lada nga ïoh khyndiat katto katne ka mut nga thoh. Kat kaba mih, kat ba nga ïoh i idea hapoh ka khlieh jong nga ka mut ba nga thoh ïa kita ki idea. Te ka mut ba kan suk kein ba ngan leh kumno, ba ngan leh ïa kata kaei kaba nga kwah ban leh, ka mut ba nga la ïoh bad nga la thoh ban pynkynmaw ha i kot lyngkdop. Te ka mut kan suk kein ba ban leh kano kano ka reels kaba phi kwah ban leh mo, kano kano kaba phi kwah ban leh, ka mut ba phi la dep thoh lypa ha i copy, te kan suk ïa phi ba phin leh kein.